Nalor ka bengi ai jing shakri ban sina ye ki mobile Redmi, Realme, Lava, OnePlus, Nothing. Laki dai ki bapitit offline ne online. Ni ai service ru ye ki tablet ju ki khna school ba yo jingirap nang sarkar bat ki mobile jong ki agan wadi worker. One Haya Service Center ha ka kamera ka arspa san khundai ha Nongpo Town Shopping Complex. Namar ka jing yoi ka jing don kam ka balong hakmat jong ki pai ba ka than kham tam mi ki khna school ha jam na silyang surok ba bar ka jing mi ki jingja ki basosi na ka jingya state ki kali ha surok ba bar ka jing bomla bania biang ha jam na silyang surok kinong ilam jong seng KSU North Khasi District Unit ha ka jing ilam jong samla federal kharkamni ubadi president ha ka jing kersan lang ki dikhot ka seng bad ha ka jing don lang ki nong ilam sinong ka sor Nongpo kumjuru ki bor pnia district bad ki bor badi pej ke National Highway Authority of India ya ka surok ba ha kelengari menta ka sengi kila penlong ya ka jing jurep halor ki jing dawa ki banagaliang jong seng KSU kila dawa na kapor syakapor kabalas dang bandawa na lusnem arhajar khanreu bandon ki flyover lani ki jingking ya kijat banjam nasilyang surok kentup ki wei ki jingdon kam banlong ka bit ka biang jong ki pajba ka than nalor ki tigi artali ki mat ki balong hakmat ki dikhot jong seng KSU bat ki nong ilam sinong kila buru ya ki jingdawa ya ki street light ha ka por manmet ki zebra line ni ki jeka banjam nasilyang surok da ka bayaj lengba ka surok ba bat ki wei mentang singi nagaliang ki nong ilam ka Khasi Students Union rengkat bat kedor bersinong ki badan Nongpo Town ki bor pnia district jong ribhoi lembat ke company Enhai ki lelet ban jurep ya ki surok ban sena ya ki flyover bat kum juru ban penbha ya ki nala pun tuyum bat ki wei ki jing dan kam hadin ke jing jurep habiyo panikren bat unong ilam ke seng KSU usamla federal kharkamni ulong banagaliang jong seng kadap ke jing kemen ke bakrau banagaliang jong ke Enhai bat ki bor pnia district kila sim khia ye kini kimat ki belong don kambha ha ka than na ka benta ka bit ka biang jong ki pajba bat nakaliang jong seng watla kala don ka jingkular henry kan nyai budin na ka por sa ka por halor kini kimat bat ban pen urlong bat susu ulong ro bakum ka seng ha ka jingye trailang bat gedor barsinong rengkat ro bat ki bor pnia school jong ki school ba phero pher ha ka than kila pen pau bon bu khambun ki zebra line ka bomot hamman lagi jaka badun ki school ban pensuk gi khna school bat ki pajba ha ka por ba ki jam nasilyang surok bat bandon ki nala puntut ki babiang kalong ka badon kam bandat nya jing shelium ha po sor Nongpo khamtam ha ki por liur madagalian jong seng kan api ke report naka Enhai ha po ka laipo trik urisau arjar arpsan bat iki surok flyover kaban sedang nadu jerobat syadu umyam kaban kentup hadu nyoteli arteli ha bornihan kawai ha umling arteli ha Nongpo kawai ha umsning bat kawai ha mauleng maukhan menit step nakaliang jong ka National Highway Authority of India lembaga office jong project director napo ka Shillong kumju napo ka regional office napo Guwahati lai poi mene rengkat ka office jong DC lemba jong DC office Sir Abhilash Baranwal lapa UAC Sir Akash Marat bandon kane ka inspection ka ba ngi kan mau ip menta dang kini ki RTO gilalibu ya ka dorkas jong DC office ban penpau ya kajing angnut jogi nadu kisnem kiba nadu kisnem ajak handreu kabangi kwa ya kajing don jong ki foot over bridge kibat kena ki footpath nangta kini ki jingdon jogi zebra line di rumble nangta jingdon kam jogi light kiba kini po ki junction kiba ngan sa petip pi kalau kay masuk tengah namar bakat menta kasgi ngiyo i kajing yashim bentalang jong ka dorpasnong Nongpo mentang idolang ya stan rambak sdong mene ladon lang hapo Nongpo ladon lang ki rambak sdong napo mauding napo yomolong bat kawi ki kunhun ru ki bade napo school kila ai jitip ingi mene ba kai ka karai bat kai ka jingye pembait nang yang jongi ka Khasi Student napo riboy kalong kai ka ba ngin shimlang ya kalju karai te haba kenu mtaski kumbangan penpau pi yo iya ka jingpet kmi ya ka jaka bensnai ka foot over bridge ka bandai hang te Nongpo kandai hapo jong ka ROW right of way hapo jong ka Nahai ka badai hapo jong u pedeng jong kane surok kane ka diversion R4R point sun meter kabulong hapo jong ka insnai ya kane bat haju ka landing bat ka stairs te kawai pat kandai hapo Chan School Alpha kane gin ong no hajan pamsim bat ka Nongpo kaba kataru kinsina po jong ka ROW
te kalong ba ni suthu ba kalong ka bakloi namar kanam don shu ka jing shim jaka ban don kam yang ne ka foot over bridge te yak badai bat kiwi ki foot over bridge tru nak liang jungi ngila ship khia ba ngintip ba kidan kidai bandon hai te kumbangan tip epi hapo boni kendon atli ki foot over bridge kawai hapo umling kawai hapo umsning bat kawai hapo lat umsau te ni sothu yakini ki foot over bridge ki ba ki estimate lada kila sanction no yaka ni sothu ba kaladi ka don kam hapo ka district riboy jungi re na liang jung kasang hi ngin skap ya ke ju angnot ki paiba balada ki dang kam shu ki foot over bridge ngin sap pasngo biang shkan hai lada ki wi ki jeka ki ba ni sothu ya ka lek kawan di kena school khamtam ki ba don kam shui ka liang surok bar bakini ki kena school ngin ong ki karta ki ba sports nem chapo kin kham jinjar ban sothu ya ka jingat jong ki kali ani ki kini ki kali ki ban nabar hak speed ka baklan te kadon kam ini forward bridge bar kinbu yaki damdan kanono ka jing ban mensau yaki te habai dei bat kane ka jingdon kam ban pin tanat yang ne ka sor nopo ojngi ka belatip kum ka nopo town yo i yakini jiksnai ki drainage ka bangila ken hapo dorkas pat mentaski ngila penpau yaki lembaga inspection abang ilong ya ka dorkas ba yakini kini ki drainage ki bagsna ki long ki baret bat ki bon ki wara ya ka jingdap hapo sonong po lembaga di poslap ka jingdap jong kane ka kade ha ne ka por jong monsun bat kini ki drainage ko mo ip ki long ki bakhamret te ngilai jumut bakin prisnai ka drainage kamhe khandiat bat yakani ka drainage hajong joka ngin ple bha ya ka jeli bha ya ka bakan long kum ka jaka ya kijat lane ka footpath rengkat ki railing ba kinong let nong wan ki wan yo hapo so nong po jungi kin don kam shu ban yat na po service lane re ki pro kam be ya ka footpath ka bade nang tawa juki te kum ka taru nak liang jong ka proportional nong po klak ai jumut mane bat ka baso tanat de hane balada don kam jaka shu kana dei hapo jong ka RW jong ka na hai te ka don kam sakawai pat namta hanong po nyo i kaya ka jing yat lenti jong ne ka por kamunta na usnem ngi jingbun ki jinyat kali ke blami ki jai kali ke ba nya ki speed ke ba shispa po ya kane nga ikan hapo jong ka nga penpau mene hapo na hai henry ngi sotho ba kane kana hai kana mla bensim ya ka kular ke baskem henry ngi pentingna pat ba nakaliang ka DC office kan penmi ka ka ain ba kan don ka speed limit hane hapo sonong po jungi ka benlong ka bensuk ya kinolet nang wan khamtam ya ki pedestrian ki ba hadi hapo nong po ba kini ki kilometers kin tip ba hasonong po kadon ka speed limit ka ba la manlong hakan ru pho ne san pho bat kawai ru khaban kam kade ya ka jing don kini ki zebra line bat ki rumble habaro kini ki junction hapo jong ka sonong po bat kumju ya kini ki ba marjan jong ka sonong po ru te haba ye kan pat sha ka jing don kam jong ki breu donglet nang kamtam kinawan sumar kinongpang hangne po jan bithani kadong kinong yale kai hamar opposite jongka kade ka football field kinong let nang wan ki wan song thai ki wan bamja po downgate bat kumju ya kade ka ski ka ba kene ka ski sisin sitio ngi jipolong yo kalong ka yo ka bala kham he mentala kanu post dem shu ba kibreu ki kham la dei ka por janbet namar ka jingdon jong kane ka light kalong ka buduna tengilakan ban ai jimbut sha kanahai bat sha DC office bakin bu iki floodlights hangpo downgate away kabar hapo bethani bat kabalai hangni hapo maudiang te nakaliang jongka nahai ka panpau ba kladon ka sanction namenta ka street light te kata street light naliang jongi kum kasang hi ngim ong bangi lap pedang ringin pet kat kum ka jonon kam lada kita ki lights ki bangi bu dari street light la kidang i duna la ne ki itlot gin hap ya biang lamba ki floodlights namar ngio i ka floodlights keberon hongpo kadi ka wei ka ba pensyai ka sonong po boro bat kinong let nang wanru ki kam pikir aba ki cross ya kali nambar ya ketu ka light la pensyai lupa bat ki kali ba wanru gilayu i lupa te kita di badong kam bat ladang ikren spang ka kane ka iong kum ka nala ya kini ki badon muswa kum ki dong mengitip lani ki kanal ngala pau mende ba labun gini ki ginong no kum ka stream ba kini ki stream lani kini ki kanal muswa apor ba bansnai nek surok haji pendap ki kendo yakini ki dong lane ki stream kila pendret no yaka bat kala no kum kata ka drainage te ni pun kan mau biang station ba kini ki dong lane kini ki stream ki bodon lane kini ki kanal kini ba construct hi ya ka jighe kum kadon ka judon min shwa kala mandon san meter dan 2 meter kumta
te nakaliang jongki kilabu ya ka proposal but kin sna ya kane hapo modium kabade kajaka kaba om tuna 6 kilometer but ki surok ki bandrung na po highway sha ki sub road kinlong ki sna da ki culvert kaba kanam dan kanono ka jinglang lene ka jingdaw baka ru kan yai ben but kinong rep kinong riang ki bapun kami ni ki jaka ki bolong ki punthor munshwa kinyo biang ne ka kapor ayom jong ka jingtung jing tep joki but kalong ka proper kaba kini ki jaka kinong ki wasteland ndre kinlong ki jaka ki ba ki try jaka ki lap kami ki kum jaka thung jaka tep ki jongki lani ki lap plong ki kum kita ki jaka kum shopping mall kum ta ter tengah ngai scam ba kini ke jing ya kenduk mentasgi kinlong ki borong henry nakaliang jong ki SUhi ngaong ba kane kadang di tang ka jing ya nanti jongi kum cash 4% amar kadang di tang inspection in DOE ka report hadin ka life way track in sa budin ya kane but mentasgi ru ngilale ka recording ka jongi bangin sapha ini ka minutes jongi haboro kini ki school ki bagi lap pentip nadu basdang haboro ki dorbosnong ba kajing yait linti ke jongi menta kada dia tang 4% bangi penting na ba kini kin sedang no hau benai banwan kat kum la yakren mene bat isa akashdip bana po DC office bat na po nahai bat hadin kata ngin soong ba kani ka kam hadin ka sanction bagi UI andre ya menta inong ba kata ka ultimatum bagi bangi ai nadu pasdang ya kata bangin khangi ketul plaza lada kum kini bat khoi ki jun kam jong pai ba no snong lane ngin ong no yo nong lek nong wan ngimla ban penbiang kan long ke eke ka bosusi baladangi penukam ini surok ka bangisiu khajna angte po atmer ka bolokum ketul plaza rela dangi siu ki khajna bat hajuk por ngiyo kat kum ka jun kam jong kino snong kino kam ikine ki jing pen internet ya ka sonong po ya ka jingyo ki foot outbridge haboro kini ki surok surok ba jong national highway 6 kalong ka jingbut ba lada ki pai ba no snong kum ka national highway no ministry of road highway kawan ban penora kum ni ki project shaway pat ki district ru kan i kanuksa ba hapo ka district riboy ka jungi pat hapo snong po ngilong ki bapriang ya kini ki project bat ngan OEP ba umdan shu ki project surok national highway ba umdan shu da ka BOT project re baro kila de BOT bagi yap siu do khajna te kata de kanuksa ka ba ngin hap pen in ani na po jungi na po district riboy jungi ba ladangi siu khajna soba ban penokam hok ya kan surok ka jungi ba kinumdan shu ka jing jenjar ya ki nongrep ki jungi bakindu ya ka cakarep juki namar ka jing dap ne kajing dap ya ko hapo ki ying ki dukan ki jongki la ne kajing accident ju ki kena school ki kena ki baret ki nongsong yo apa ki cross kinil ti ngai ki snam ki ba lai south snam munchwa ngi yo i kajing ban cross kali ka ba ngi hap up hadu ki kali kintuna teng ngi hap up hadu ki shipho ar 4 minute ba ki kali kintuna namar kajing yawan ki kali ki kambun man ta ki por kini ki snam asnam lai snam re kajing don ka foot over bridge kan yarap ya ki kena ba ki cross lani ki rangba lani ki temen ki kro bat kumju no ipi ka jing kam ya ki footpath ka de kawai ka badon kam hapo sono po bat hangta ngin soi ba ka de ka district headquarter ka jungi ka belasang kiu bat kalong ka duksa na mata kiwi ki district kalong duksa na mata kiwi ki thain du kumju i da songo si sya ka ne kasi sya kalong kasi ka ba ni so komen na do kata-kata namar ba ngiyo banya don lang bat kini ki samla ki jungi kinong yalam jong ka khasi student union jong ka district be ke jongi aba kila shimkhia ya kan ka benta ka bakhrau ba aba kila khot ya weringi kum ki nong penyai kam snong bangin ya don lang bat ki banyak page banyak kmi na ka benta bangin identify la ne bangin peni ya ka jidon kam po ka snong sisa long sya ka jing kurku bat ya kan ka kam hakipor ki bamun shwa kumbolong i president jong ka KSU mo naru ti arajar khan riu ngila ya don lang ngila juye ya rei kam sim lapoi kan kono ka bangila ban UI kita ki kam ki ba nakaliang joko na hai ka kale kita rengis ngongo ba menta nakaliang joka seng KSU kala simkhiai kan ni kum ba pilayo som ne kila bu e ka jingtho na ru snem arjar khan riu bat menta kala long sya ka bangiyo banya don lang bat ki ten nakaliang ka chnong ngingin ai ka jing tre lang bai kono kono benta na benta banora ya kan ka roy ka par ka jing internet kamtam ngi po kanong po propar jing ka long ka main station telada ki footpath ki biang ka internet ka snong ka thau kindon ki footbridge kumta ter ka snong kan internet te ngimdon ni bandong kalong tang ka bangin ai ka jing sungu ya kan ka seng jong ki KSU ki jongi jong ka district ka jongi ki balapet perman ki balapet bah na kamta kumno banya trailang banwara namta ka roy ka par hapo ka district be ka jing kamta mang ne po ka nong po ka belong headquarter jong ka district jing banwara ka jing kala na marsisha kumbaong mene mai ngisung yadai ba
banlat iki accident gidon kam bandon no kini ki flyover footbridge lara kimdon kini kanong gajing shisha ya kani ka surok ka jungi namar tip ka tangmi ki snem kiyeng kidang bon ki breu kidang bon namar kata kani ka jing sim jam jong kini ki kun samlai ki jungi along ban wara ya ka jing kala namar kadi ka future ka laway nam ta jongki tingi nget ban nakaliang ka dorbar sinong in ay ka jing trailang baka PSU po ka district riboy jungi nakabanta panora igano development bagi kermen ya kan ke inspection ke bawah niwan menta ku mangi pila pensungo mene bahadin ke live trick ngi seyo eka report yung ki perkhot ngingay ba lengbau ni UDC bodon mentah ni mo namar ngi ke jisim kia ke jungi tingingay ba kan salong ke kin sawanja ki ba ba po ka district ke jungi kini kideng ki kentien nakaliang jungi nakaliang ka sino ko